Khublei perlok barok, kene hengne de D.S.M pala de shet sboh lane shet kala. Bat mentangan pen i lane nyau kerteng yakine ki jing shot jing ber pa donkam ha kane ka jing shen. Shiteng kilo D.S.M hangne bala de site. Lai tali ki piat ki bakam he bala de ot kumne. Ki Slatyrpad. Lai tali ki Sohmynken. Phan nang ta bat Sohsaw bala de ot. Masala Dohsyiar. Sying bat Rynsun bala de dung. Mluh kat ban biang hi. Dhonia powder. Nang ta bat uneu Syynrai. Kane hengne pat dek Umphniang bam. Ke Umphniang pat ngilak ban ai kat kum ke jingkwa ala jong hi. Ladang ngidang ai biang hakapor pa shet kamut ngin ai duna ngapat nga ai kambun sendon kene Umphniang hakapor bakle. Namar hakapor banga shet ngan ai syuk Umphniang. Bat hadien bangala dep king pa yiki kumne. Ngan setap kum san nish pau menit. Kenang bakin ya syok baha kini ki jingkle paro. Kini hang ne pat ki balong kum ding lengkot ki de ki cinnamon sticks. Cardamom bat ulong. Tang ba kini hakane ki jing shet ngan ai. Ngakle tang kini ki bangala dep pen i bala dep nyau kerteng. Ha kane kapor mentangan shet kum 10 menit ha kading ke bakam he. Ha duk pakan dami pa katu ka kleng ke jongki. Hadin ke 10 menit ngan ai kum shipala bat ngan sachet biang yaki kum khat arne khat san menit. Te parlok barok kene ke video ke pamenta kesengi kelakut hang ne ngin sai kendo ha kuai pat ki video ki pandang wan to nang syang suk Khublei Shibun Khublei Shibun